Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ki pulit ka is Khasi hills ki la shim kia mador lor ka jingja jong ka khynnah khasan Snem karta na Umpling bat hadin ki la lap ïaka na ka ïing sa samla jong ka katrum ka jingya thu USP ba vivek sim ulong ba ka tega khynnah kan thei kala ye samla bat uwei shen rang mentala jan artayo bat kalami na la ïing dala ka jong ka man ban le yakendu yo nila dep register ka case baka shah rabor bat baset jubor ka hadin ba shem ba shen rang udai ubalahe hakarta ka baka kan thei ka dei ka badang khynnah yaw new shen rang layalam shaka ïing ka shari bantian bishar ladep ban khmi ya ka jingkot jingkhia jong ka kan thei baladep ban IT no ya ka shaki bahiyeng asem ong ba vivek habe krem bakinang thok khubor hakasi nengkong ba vivek ula banjori ki khmi ki pa bakin kren bhai la ki khon ban sngo thu ya ka jingle online ka jongki bat ban petin lenti ya ki bakin kiar na kum ki tei ki jingja ikmi ki pa ki dan ya ka jing start bat jing shampang bat ki la ban petin lenti ba ya la ki khon la da ki la ban dan ya ka jing ya dei ka bakhlan bat ka baya jan bha bat ki ulong ki pulit ka is khasil skill atreshitam ban kentiu ya ka jing shngan jang ki khynnah da ka bashim ya ki babun ki sin jam kan thopru ya ka jing ya trilang bat baroh ki ba don bentalang bat kinang yalam na ka imlang salang ka jing pendat ya ki kor CCTV haki jaka paidbah guest house bat ki jaka khyntah ka jing yat pahara da ki pulit bat ki village defense party VDP bat ban penslur ya ki VDP ban ya trilang bat ki pulit umba asliim ula ajing ya ro ya ka sin jam ka bala shim leng baka shillong smart city ka bala yarap ya ki pulit leng ba ka jing pendat ya ki kor CCTV haka leng ki jaka ki kam sne bon sin ki dei ki bala le haki jaka ki bam hui bat ki kor CCTV kila ajing ya rap ha kum ki te ki jaka ulong ki pulit kila maham persya ban ai ya ki nuki jing ujor ki basu thok kham tam ha ka jingjia kabrang shen kum ka jing phla ka khynnah school bakala sha dong do injection bat sha luti ni kentu ya ki kimi ki pa bakin khmi bnia ya la ki khon ki kiti bat ban te lakam banam ai kanu ka jing ujor ka basu thok ka bala ban pen le no ai kai ya ka por ba ya ka bor ka jongi long ba asim